Keblai pi baro syakatup kubor jengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakongsan menta ke sengi kilong. Ujor ke hitu halor ke tungkam sop-sop de kita nak terekam ke sorkat. Syed haduk banda i bha sabam ni kedok senyang kentu ki doktor veterinary. Syong isi beningkong ke kenhun senrop Khasil Democratic Front. Bat rong kinong tu arteli ki dukan bat penjot arteli ki ying hadong kse. Bat mentangin bha syaki kubor bakam benya. Kinong elam ke New Trap Integrated Territorial Organization ke hito haka arpulai tarik ujeliu kila ujor da kajing tho bekila ai ho office u director program implementation and evaluation hanokrek building Lower Lashmer halor kajing ai beteng kita nak terekam ke sorkar jela bantung kam sop klem da penbena pat ba yaki kam ki balat ya kini kshiti ujor la shimti do ba NR Kharshandi Kinong elam ke hitu kila kintui ki bor sorkar banyat kat kum ki ain tungkam tungjam kenang biki samla kin yo iki kam ki jam hakini ki por hiran lem kamta ke hitu kan yat shakalinti jong ka an kila tho Jing shangi de bani kundu I director jangka program implementation and evaluation kalong gun nemo hadian bang yo ko we speak ka halor ka speak bla pha do minister do PHC soil and water conservation Marcos and Marak hangni kishti kebakat patrik mi arhaja arpulai ula tho su director jangko program implementation and evaluation patch keter nokrek building local lachmer wongumne ba enclosed please find her with the application along with necessary testimonial certificate in respect of Srimati Jenny G. Moment, daughter of late PG Moment, who is applying for the post of a peon in your office against existing vacancy. She hails from a poor family background and the sole breadwinner of the family, who is a petitioner mother expired during the 2021. As such, there is no support to her kanigishti ketika bala Pak atau Minister jangka PHC bat jangka soil njuk Marcos and Marak. Kena kali yang dijungi mitho da kanega memorandum kashti show director jangka program implementation evaluation Ram Kumar. Hang ni gila highlight bagi la ong ba kat ya bamtali ka kat nidang ya tai bahaya kalot kadang pam daga debate kalot ka roster kani ka roster reservation Ini ka roster policy hane ka ta reservation policy apa ke jela jungi te habangi page pat ya kata ka jing betha ka jong kamba long bi an claim da khot kata ka advertisement ka exam rene process ki prepare tingi nakaliang ke jongi apply ta kam hendrai de jin ba ilek de kalenti ka badai kamut kata ka de kalenti ta ka bayat diki rule and procedure tingim dan jingwet hendrai la diki mot banle sop tang na barbaki dan ji itu pat hang ni ru ban suong ba iwan na kalong yeng ko baduk ha po jela me khla jongi indai tang ma in re ki hazar ngot ki long yeng ki bawan na kalong yeng baduk lada ai ni komut ye ki be ru le banai te na kalyang ko jongi hang ni ngila tho ba ya kan ni ko post de ban khot advertisement pat de ban ya ru dik exam gini tai kat kum ka leti jong ka ai lum kum ta ni na ka seng hang ni ngila tho shai ba kumbang ila de aisin jing sneng teng ni psia man kane sokar jala bangin yat sing ka sharing ninum shan rain ru ban yat me sesien lada phipni yingi de kilenti ke bashar kai de kilenti ki bam dei pause ka hituru kan sepni lang pi de kilenti ka bashar kai ta ka bayat se ka bor jong ka ai bane dang bangin yalam ye phi ngin tan pi sing bishar jong ka jala me khana bane ka ta high court of me khana Petang itahi kumba ka hito ka yang namar tali ngin yai don rengkat bat kabri nyong trap bat nga kenturu ya ka sarkar bat ni maham jor ba wat num yele kam kai namar ba ka hito ka don keleng kala ru don ha ki office kini gitai namar ki brev ki support kini gitai ni don bi ki jing tep da phiele butto la ne phiele ta kono kam tai pleshi bon chejang 그래 고용 스포 ong hang ni claim mention ye ka permanent claim mention ye contractual hendrai whatever be hendrai ka NPP hi la ne chief minister hu ong ba ka rup kom thong jam man ta kan de ko ba khoi ko buspa hendrai balai gadang mi nang ni kom ban shu ban rap le
umday kanday kata ka NPYF lani kata ka seng kita ki National People's Party kita ki kunhon samla ki we will fight against corruption in pikasha pamenta kinut na man kren yung ni minister jong ki lani yo to MLA candidate lani utau boy la yo konteng na ta NPP hato kinut na man kren persya ayu halor kini ki kam lada kadai ka 89 days ro jing shisha la dai ban khot pe ka advertisement namar ba menta kat kum ka to ka rustar ro kala de kren na basai te balai dang jele sop sop kane kam dai ka ike dai ka dai tang ban chukwa ban penhun yiki kato kan tengi na kalian jungi ye ka kam ha ka baye dai ka corruption la ne ka bam sap ngi ni khon bet namar ba ai bu tei bu dai hok ban yo dai ban yo Tak kungko jing kan ko jong kibot. ni ye kata ka post ni ye kren than namar ba kiwei ba hangni ngila kren nak basai thang ni dawa bakin pemi de ka advertise kamat dai ko wei na ar kat kum ka police reservation policy le kala kren chai lada kadang kadai 9 or less ye kito na reserve ko bomot ye khasi jentia te ye kita ki post ni impli ye ki badai ni kren be ye specific tek babalai kala ja gumne bat ni kwa ruban chai ba ki dei ruban I advertise but ye kan ni kim dei ban thung lada ki thung to komot kin se kan do jinge bat ni da ning ba ki bot trong an de Kinongelam jangga khasi jantia pik Butchers Association hakasngi apply trip jeliu kilalet bani kendo eu district veterinary officer Ribhoi district bani kren halor ka jingpang sniang kabala tip kum ka African swine fever kabala pur bat link shop hakaling ki district jangga jala Meghalaya bat kabala kta ya ka yo jang kinong shot do sniang bat ikinong di nong the yakani ka kinhon layalam do ba anti lingdo general secretary bat uba boldness rinklem president bat kit khot hakani ka jinge kendo ki officer veterinary kilapan pau bakam don jingta ladangi ba mi ka do kabala shed I bahaya ka ki officer kila ongru kani ka jingpang sniang kalas dang duna hapo ka jela bat kamlong shu kum hagitayo ki banai balalet ki officer jang katanat veterinary kilapan banaru na do menta kasngi bakinu kinu ki bawan shalani ki sniang nabar ka jela ki dibanyo ek certificate na ki doktor halor ka kwat ka kya jang ki sniang hashwaban penrung Meghalaya lingba ka jing buat renti ikini ki kendon ki pai ba kin yo ban ba ne ka do sniang ka babiang bat ka bam kta e ka kwat ka kya jing gitu ki babam ya ka so kalau nak kalang jangan ambil pencah ni haji kembali dari district veterinary officer ba nak kalang jadi kesan mula ada pendek lang bagi ki nong khayi na stin ko asam ba ni buat ada doktor haman ki pham kata doktor in check shwa yini ma dan ta usah certificate ba ni balang ba bashal bakhal kin dia bedapat itu bila dia nak certificate ko asam na doktor ko asam itu milik siapa apa berihat ini kilo saya doktor veterinary bana ko Meghalaya na to check somebody after that is I certificate ba katu kamar ka ba dalang dan ba mo supply chain siya Meghalaya teknang ba kami kamera ba ni baro kaya ba kamera bu dia khantam ni masih nakisiar mo kumjo dito ka akar tu saka ba kaparo saka balik ka dito check post at ito mo kanang ba kita ba do Meghalaya kini ba ni ka ba ko bakya panitahi Indonesia ba postul la siya ba husyar kaway ng saan juga ang kaway ba husyar ka din yung ng sodo husyar ka din yung ru na ba pripipig di ba margin iya aga risnya na bagwan ni African swine fever kapun do lang iti nakalang nga karpat yung ris yang ru ba di balik konsol yung veterinary department ya ICR kaya mo simpit company halo karukom ris yang matang bafilet fiyo jikai fiyo fastis bebon bab fiyo si jikai kitri babha aro kata ta ba pinula ponin ben kata ka jing shop ng jipang siya te tangitahi akarpa fi kipagba ba aro pasan lawan hane menekren ki start science director ado ki DVO ba pinban ka dos niyang kandon jikta issue te tangitahi kalang ka kasi jantia pik bucho association te ngulawan kilo kang ni district veterinary officer manakalang jini ngula yo ka jing hikay ka ba suna do kata ka jing sujumut lam haler ka jing jingan kisnyang manabar kamtam en ko asam te ka jing pembait lang ngula iya kata kalanti ba dadu man ta kasi kamar ba na the ngula ya no ka health certificate ba don ki ba doktor ki bang check ya ka kuno kamar ba wan na the sini manakalang jingiru ngula ya bait lang bat i district veterinary officer halang ka health certificate te
Nakadang jung ni la perkat sibun nomor kajiwan ni ka African swine fever bagi la perkat ba tem yo kadai naka kajing ka sumbeneng ni yo kadai naka jing shit pelat temen ta la perkat ba tinda kini ki doktor kin check man kasi ya kajingan ka mar nati kang ba ki pat ba seni yo ya ka do ka balong ban ba berkabandon ka kapal kya te nakadang jung arong umur kurang sa away halo kajing jing ba pastun Deputy Chief Minister ba husyar kalau ba kung kata si buan kinang bam do namar kam husyar kalau ba penting ki te nakalang jungi namut karang hane minta ba aku akali jing kelina Deputy Chief Minister ba kala judan mo ka casualties la judan mo kinino ba ba sang la judan mo ki ba poisya siya kata ka jing ba poisya ta jing sitom ba naman poisya do kado banda poisya ka jing yam hene iwe dapat judan te hene Jisya na kaliang jungi di bunwag naki veterinary department kantam naki doktor naki expert naki DIO naki health and forensic department bantip syai ba naman na kaliang jungi kiyong la rafi bam gado senyang rafi syet bah kamilehi ba kamdan ni kata ka ba naka infect ni ki human being na kaliang doktor kala pensyai iya kata Henry na kaliang jungi hatu kaski kunni ba husyar kakta ini kumki nong khayi te kuntahi kung magbatay ho director pagi nado kaliang director lawan kundu mana nakaliang DVO hani po nang po nakaliang jukir kila pensyani ba ka ASF kala duna palat berkanda don show kadon ngamla man batay yo kadon yang hadiah nabot namar kajipang takawan hi hagbro kawan ni semarar kawan kuju te menta ban show only biskun tho be direct ba kamla man bando siyang kabanna banlang kay marten teng haba feedback kini beri ki expert tu, kita kini doktor, kini kadang food and safety, kini health and forensic department, kini kita pun siapa, kita band official bahkan dan kita kami lo, apa? Yang menurut dokter apa? Pada ayat itu juga jin kunci lalu yang general secretary itu adalah Meghalaya Miro kami kena tersenang, tersenang kan tu lah ha kini kisni memang kat ni. Man jikta skip ibu mang di yang daido ibha wada her gaya wahat nayami ni hubor gaya benjak dan skor wa ongya nibawa en jikang ni kijip hatsnang takar wante persna wujin pensin yang skip ini kamtu takamju lebe chen ni gi ngaliang ga office yang ga betenri kamera bensius skip itu kat kau man gatem endi bijikta hajita ora jikjip yang di senang kada wante ila yang ginong ado i pencil jikta wa men jikta wa hayo jikta wa bani ga do senang kada wante ina yang di nong ang ado ginong senang ro ya man ha lor gani ga jihir yang ga wahat teman lo kita haga jumlah luti dah hitam gini kadang te iwan ini tan jinci kedua jinci kamu ada pensiun tu dan te takwa api baik mau em jinci jinsur haga ubam ya haji to yang ga do kadang te ka jumlah luti yang ikan ginang ado te haji luti ni por teman kau chanji khamtan haji to waga mar makam ha myo do no postit hatske na bar postit takar wante haji to wagi mar wa wan na bar postit na sam tada ya jibinchi tu wa dan bijikta wan le man gi mar ko biang man gi mar ko chak wanang to kini ki tinu kwa gi jibinchi haji kajak haji to waga negara kombando. Ke Executive Committee Bethamai jangka KHADC hapok kejingilam bak penyat sing SIM CEM balayalam da kesing NPP ulapan benai ke kerteng ke kenhun jong u bentip da ke Khasils Democratic Fund KHDF ha kejingi teresin drop lang bak kesing Kongres. Ha ka arpulai terik ujeliu ke isi ke lasyang perkhat kam ha kesin beningkong syuaban sedang ke budget session.
UCEM batamai ulai thu akinong thok khobor baka isi kale tai bun tali kimat bat ki phang trekam ki bakan thop ek jingdon kam bantai office thamai she new shalong ban panjaka na ka sarkar halor ka ni ka jing thmu ban pen kalai ek amendment bill arjar arpulai ki jing e ki pai ba ki basang ki thain khaput ye kini ki man anra haying darbar KHADC ka ban sedang ha ka arpu south ri ku jeli ka executive committee meeting ka baningkong jong ka KHDC kala yo ban shong ban penbet ki babun teli ki kam ki baide ki ba kham long kirkit ha ka baide ba kani ka session te ni ya dan lang baro na du deputy CM iba PNCM KM kintup lang ba Victor Rani ba kiwe te nilai ekran ha baide bat ka agenda jong kani ka budget session jong Usnam arja apulai apsa namar ba dang shushimti ya kani ka kam tingi suthu ba kadon ka jingdon kam kerki ban wara eka budget session banam kata ya ka nono ka jingtre kam jong ka ki department ki ba per council ni sodai bakat kum ka jingbet jong ka office jong chairman lakhot ban penlong ka budget session lashai ka singi ka arku sauterik bat kan kut ha ka arku pratarik bat ha kani ka budget session nganam batai lut ya baro ki details nomor 4 long man batai ha onda hadut dalam place la syai kesni ha ka house te kindiat katu kat ni ki jingdon kam ki bangi kwa ban pentip shapi ba wat la dang tang katu kan isni bangi shimti ya kan ka isi ka batmai habai de ki bills ki badan kam lawan ra ya ka consideration jongka Khasi Hills Autonomous District Council Service Amendment Rules jongka arjar arpulai kanika ka amendment jongka Council Service Rule kaya day bat kajing wanra amendment habi day ban pen kio Yakarta yok kam yo jam nam ta kinuki applicant hakanika office ke jungi kabamut nginra bekat kumba aina ka state government kamut like news na nakalian ka isi ka batmai ngila shimlu ya ka rai ba habidei bat ki jing pentrei kam ya ka trading ba non tribal regulation act ya ka ni ngi kwa ban pensno ling ba jong pi ba ka ni ka isi batmai kan beteng no hi ban khnra ye kino ki bar jela ki bawan khayi hangni po kanika jingpet jingmi jong KHDC lada kalong ki nong khayi ki barit ne ki bahe ba ki bamdan hi ya ka trading license ka bumut ngin pha ban khang lut ya baro kini ki jing trekam ki jong ki lada kimbet kimdan ki kot ki babet ki babiang te ka ni kwa ban kran shai ba kanika isi kalong very strict ba nakalyang jongi in dangye biteng ye jing khnra ki kinu ki business ki jing khayi khabar ki bawan le ki bar jala ki bam penbiang ki kot islabat ki bam buram ye council ban pan ye ki form le ban pan ye ka license te namar ta kadaw na kalyang jungi ngin tang la dep kan ka isi meeting tasngi la dep rai kata bat ki officer bat ki staff ki jungi kin le la ka jong ka kamram hakin ki singi ban ngila shimru ye ka rai na ka isi ba ngin shimkya bha hakabai dei bat ka border issue kani ka jing ya kendu jing e jing ki pai ba haki shnong ba pher ki ba hapo upur usam jong ki HDC ki ba ngia pai khamtam hakasin shar khada nakalyang jungi nila don ka jing thumu ba naka isi tang shudap ka session yin le jingo shetu ki shnong ki ba sha penwet khamtam hakalik kawan ki ba sha penthut le se hakalik rap le rang haka kam khayi kiwe ki ba sha penthut haka kam development nakalyang jungi la shim ka rai ba tang shudap kanika session nakalyang ka isi bar ko wehi kan yo ban le jingo yekini ki shnong ki ba sha penthut le khnang ba ki no ki bor ki ba de ki ba wan ban penthut hakitu ki shnong ki ba hapok haput tengin ondalai kendu kinong shnong ngin suthu de mano hadu mental singin empat syai ba dan redangi la yo ban kendu nong shnong kan sa syai but kumbalong dang shen ru la yo ban kren hapo
house haka singijit ya CM bathmai yong ba lei ru bakani ka isi ka bathmai kanam ailat ya ka sarkar Assam lingba ki district administration jongki banwan ban penwit ban pen shongsi er ki pai ba po kaput nakalyang jungi nakwa ban pha ka khubor ba shai shi ki pai ba khasi ki jungi ki ba shong kaput bakani ka isi kan long ka jing shngai nam ta ka jongki kani ka isi bathmai i baro ni don ka jing ki kle ka ba smukhya da ka jing smukhya be de bakani ka kam te nginem iki beri hapo border ki ba ikendu ki jing kita di ki katu kat ni teli ki kiba idon kambha banwara amendment kini kita nakadau jong ka jing lingkot pala kapor singin melak banwara ni ka session te katu ni habai dei bak kanika but by dei ki bills bak ki motion te ki don ru ki katu kat ni kiba nakaliang jungi ka isi ka bathmai ila review ya ka budget ka ni ka official budget ka ba jung ni snam aja apply apsau bangin wanra lashai bangila pej bha ngila pej benya bha bat kalong ka ba la biang na dok shedong ki bangila dep ban wanra jingkela te habede bekini ni danru ka jing yakran badu la shimru yakarai bakani ka isi hakani ka budget momentar ngin pan ya ka jaka naka sarkar jerla haniu shlong ban penken ria no ka office trekam jong ka KHDC shaniu shlong ka jing thumu ban penken ria kalong namar kani ka office ka ba nidon menta kala khamnya bha bat kala penwit bha ka jing trekam jong ki babun bat kumju ru wat iki pai ba badan kam hang ni ru kala stom namar ba kum phitip ka KHDC ka don lai teli ki tanat ki tanat trekam ki ba climb board kata de ka executive committee ka ba ade ka legislative but ka balai de ka judiciary te hang ni baro ni la thnyan lut hang ni ini jakai berit se kla thut ba ka chintrekam ka ba arpat ni shim ni ka ni garai ban pan jaka na ka sarkar jela ban yo ban penken ria ini ka office trekam jom ki CDC ka dawi ka long ba na ka sarkar jela ki ba pun ba ki departments ki tanat trekam ki ba pher po sarkar ki lara station New Shillong te ban kampen sup ia kan lek kawan jom ki pai ba syai hadian habut niru insung dei ba ngin yo ialah ka jong ka office New Shillong dah ka jing kershan ba dah ka jing rap lang ka sarkar jela ku mangilai keren te autonomous district members pension bill ka ba kadeka repeal bill 2023 te namar bangi pek kat kum ka isi ka barim kala persyang banwanra ya kanika bill ban repeal ya kanika act pension act jungki MDC tenaka lem jungi ngi snoba namar bangi dang shushimti dang tang asngi laisngi ya kanika isi te habide ba kanika bill ngin put on hold shwa ngin bu shwa but ya kani la rai da ka isi ban re-examine but ban review but kumju ru lada don kam let's say bangin da don da ka weka select committee ban ngin pha ekani ban yo ban wat benya pha let's say ke ikajing don kam ka namar ba kani ka case ru jong kani ka MDC pension act ka don ka case apo high court te yakani ta kadang yum kwa banya kerentan hakani ka session menta but ngin sa nakaliang ka isi ngin pha ekani syabade bin pha committee ban re-examine ban review yakani ka menta te hakabiti but ki bills tangkat ta shwa ndre ni dang don hi ka jing thmu ban wanra sa artli lightly ki bills ki badang don kambha lada kalong haki ban codify ki practices lane ban wanra ki bill habide bat ka riti sensyal khadar haki ilaka bat ki hima namar ka ilaka ngi don kumbasan pu sautli but ki babun na kita kimpat don ilaka jongki ak te kini ki bampat don ilaka jongki ak ni lashim ya ka rai mene ba ka ilaka department let's say kan wara pada ka next session ye kini ki hima ki bampat don ak bakin wara no ya ka propose bill nang bah ka next session ngin la ban pas kini ka jing thumu jong kini ki isi ka bat mai menta ni thumu ba kini ki hima ki badang sa klem kinunu ki ak ka bomot ki shu pentre kambe ta kani ka
main principal act jong 1959 te ngi kwa bakin dan lal ka jong ka act te habai te ba kata ngi ka isi batma ngi la shim ya karan ba ki em in charge badegi ilaka sawan ra ya kaniki bills ba per nakam ta kiniki hima ki bampat dan ya ka act hakani ka session ban one part next session kamdai ka bamta next session te Yaka amendment hagbede ba ka Khasi Hills Autonomous District Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicine. First Amendment Bill arjar apulai. Kani ka amendment kan don ka jingpin kelakan ya haka appendix haka appendix D kaba yadai ba ka certificate lani ka sernot ya kini kinong aidawai ni icon bat ada icon bat kasih idan jingpen kelak dan iban kamlong paka bah karukom ai kasernot te namar bakabarim kamda batai shai let's say ki address jong utau u nong ai dawai kan bat kasih let's say de kun jong no nakanu kasnong kumta tingila wanra amendment habi di bakata kenang bakitu kinong yo sernot habaki penan kami ka sernot ban aishinish tai kamut kan long ka full details jong ki kan dan hakata ka sernot te ita idei amendment habide bakanika traditional medicine first amendment bill 2023 te idan ru iwe i bill habide bakanika MDC pension ya ka Kirunar ki bamla ban itu dor khmat setia hak step arpulai terigu jeliu kila prong tu bat penjat penprai arteli ki ying beriu bat arteli ki dukan marbam hak snong dom kse ka bahap mau tha rashan blok usodar ka snong dom kse ba kershan borlang hujan ulai thu akani ke jing sha tu bat ka jing lot ka long ka bashir khe ha ka ba kirunar na lor bikla dep tu kila thang dusman ru ekawai ka ying jong ba penchai lang marwen usordar ulo ongru bakani ke jingja kalong kasin ke beningkong hasnong ban sha tu bat sha thang ka ying briu la subaru bakani ke jingja kala bandai hagi kenta balip ding electric hasnong halor kani ke jingja nakaliang usordar baki dukot ke executive committee kelulum lang ye ki pat ba baro banwa jingtip Henry Kim Shim lalap ye nuru ki banasnong ki baron kti hakani ke kamtu kamthin Kilalik ban ujor no asyiki borjang ke police station Hamairang. Mar kilawan syakati ke jaka ban penlongi ke jing thokit ke babenya. Dia jong ka jing kuluk jong ka ying ko jong ka senong duk se jungi ta apdang jong kini ke jing jia kalong ka ju ka por ki don adu sautli ke jing jia kumut ka wei ke ying ka bala kuluk to nata artli ke dukan ke la sya pit la sya tu nata ka wei ke ying pada ka la sya piti haka ju kon pom bar por ke imat ka de ka ju por na du ki yeng ka ba sya thang nata to ka yeng ka ba sya tu bat tu ki dukan te nakaleng jong aku mu sodar chnong te gila don ki parano chnong dang step kam sni kam pada syai bha te gila wan si ying bat tip janga kum u sodar chnong te kum u sodar te ngala lechi te i yeng i bala pluk bila don jing jia ya endang la lech ta padeng yu i ke ni jia ten ha din ta ngala pha pertasnong hi ban tip yu pai ban chnong ke ni jia bro khat te endala hadin ta padeng yu i poi se dukan ki dukan ga sya ila sya penjot ki dukan ru te ndala poi ta la wan bing suwe ke tip ningal sodar ba ka ying jong i pastoru kala sya ka ju kom ni sya penjot te hak ta kom ban klin jong kum sodar senong te ngala lum yu pai ban senong berkhaj ban bisyar ya ki nong senong bo jong senong te ban lap ke sisa te rei hadu ba nyala pendap ke trikam jong senong te klem yo kono ka information ke tip ba dai mano penjot mano bale kata te halor jong kata kan rim te ne li jong senong te ngila sium ya ka kamban wan tip no skibor halor police department te ngila wan ne police department ka bantaban sim ya ka bantaban tip na ka bantaban ka kam kan ya sekarang ba nakaling jungi kum khamtam kan jong sondar nong ru nga penrem juri jadi breu ki bale ya ka de kam ja clear ka ba penja burom ki ulang salang ka ba kata ya ki ulang salang te nakaling jonga te ki ta ki benta sama kwa ban ong report em hadu menta tingi lemdon kan ru ki subah nomor snow ru ila pasang ban bisyar wa ki sunong bro khot ki thai bisrang rei klem lap lo te lemdon kan ru ka jing subah po sunong sunong jungi te ka habde ber ki jing piging kumne ka jing ayu ki jing kam
kada dai sin ban kom andai kila don kada ki jingja jong tier snong kito teh kini ki por bala dep ki paj ai kito paj PHC kito kila don kita ki jingja teh dai habi dia berkini ki jing pit ki yeng penjat ki yeng tempat judon kada dai sin ban kom kani ka jingjia kala banjia hagi por hagi kenta ya pelaj kuntu kala bantai kala arbije syanang aduk mana menstap te namar bamdan mano kala ban ui te ban ong iya ke exactly nama ban te kita dan kala banjia hagi tu kenta ya pelaj kisingdan jing em hagi yang jongi te la pura ke senduk ki Godres bat kiwai deh ki jenggu jing sat barak ke badan hayi te ka total estimate kat hadu mentang 4 lak banda ong thi kena te handrai la palat ya kan ring projak la bandai bang hapok silak ngaji sisa kene ke yin jongi ke dan hapok dong saya tengah kum postor ngatrai hapok nong hapok kene ka soyong tengah sa hanong besar Kemudian mana ruh ini, tengah ngasa sanong besar, tegane kayi yang isu kang tala, tehan raya pedang jangan ka kepuar ke balaji aku ni teh, kemudian mana ruh besar, lain nak kata kadau, saya punya nontok usahawan bansim kubu. Mana step ngayok jentik perprawaje, balaji kini kiki bara, jadi mengalih jentik perprawaje, teh perkendai je ngelapa ini. Habis ada buat kene tanah kalian kejonga aku try ngalau ujar kok senang. Ke senang kalau lek ke badan kam. Teh habis ada buat kene ke benta teh nak kalian jong ke senang teh kalau lehi ke badan kam. Nakadaw balatnem palat ke yodok kha ne kipung ke badan hakajala uba welcome maring uturai jang ka wandami aqua shop live fish ulai thu ak arpulai terik ujili uba ka jingkwa jingdong bam dok kha ban thi dik dok kha ke badan ki thlep ka jur hadu kata amla shuban penbyang dok kha tang nakapung bo udon ulai thu bu haban penbyang dik dok kha thlep ne kipung ka jala asan Namadang jur ke jingting ban bam dok mesi bat senyang bat dok kha andra ka yau dok kha pung kalatnem bat slem kan sekalang ding kat baki nong di dok ki syong klik ti hala basa ya kan kamri dok kha ni ke mar lasdang na do por bangi dang red lasdang sudah ime ipa ke tu ko por tangi im don por dang ni pule mo di pule sini sektor ke tadang ila ya de pule ila ya he tinggi semti biang tinggi kam misal tinggi ri tang sesenang sementap dengan persang bermarak mesti semula seakan bandi gini dok halukal dok kain ke sebenarnya compare mensua bet mentah hoi mensua gibri ki dah ki bayar ripung ai gumto gibri senap tang ban sialit kuai deh terai mentap di gibriu marba plai sementara kini dok ha gibuan nabar tip ni kilong gumno dikila ya be bahai gini dok halukal jenis ban bam mati kini kimdan ai jadi dok khai imbek tip situ yang sutong bina tolong gitu dok kha beli kuai tak tahu kan ini ke sini ni te kasong ka jingkoi kamar dan teng arkali lai kali sini dang lap yo mar ni ke long tang na ni na ka wandame tang na ni na ka wandame kuai shop ni ini dok kha dan bangi namangi dan pung senong ro le ho nyimla ron pendap tang pung jungi Tikidan skiwe kipung ro kiba sabohai kibayari dok kha gitur unda kila he dok kha kila ongengi tengi lek bantong banthit dok kha gi ban ya yo kita bam yo namar tang nangi nang ning numla arban pendau ting hap sim ro sanaba ke besim nabar ke den ko marigau asa dok kha ba imbet sa ta kadiban ba kidong ini dok kha im ya mat kibre borok asalia ban bam gini dok tikiabe ke dok kha te kumni ru ba jadi dok kha bayar dia dok kha wong sim cenjar ban biang teh marmo kidawan kidon gi bakwa ki kharet kidon giwan bakwa ki bahe tengi pada ban pui dok kha don ho teng pui ki baret teng pui ki bahe te ki bri sim bet ki thiet bet tang ban yo ban bam ka kham kiu khandiak menta re ban yo compare bat ketu men swaba kadang ya yo kha nra te mo bri kadang ya be ki kha nra te re mentap te ka kiu ki jong kalau diam ni ke ni imla ke dok kha ya gini dok kha te ya menta kibun bekiwan sim ki customer ki batiet kilo ar kilo 1 kilo 10 kilo kita jong ya menta ki be
pergi mo do ya yo ta kasyong ki tu kinong yo lagi namarngi mle ra ra sayo kasyong ki bagi kuat do kha ban sim ban dia yo ban sim nang ni ning sepen paking ni ko mengilek man syuak ngilek am tai siap ban nang ni pen paking sakit sayo sedih tingi ki do kha te ngi sepen ki udor ya nadu bunyi play kene kawan dame pasyop ding ni kado kha dekar ni dia laispa kabam plang ide laispa itu karet ki kamek ba khle kaski ki khaba ki kha Amerika ki kha Putia ki lang tu itu berit ni dia kita aspa rupo aspa nyoko hado aspa baim be ni baim be mde kita ya na kaliang jingi ka wandame apa shop se i penslor mo ki kun samla lada ki badai nang ni nasorne ki badai nang gendong ne bekinya ki badon ki jaka kila ban sna ki pung do kha nomor ka kam ri do kha kam dei ka kam ko bae kam dei ka kam ko bestom ko jenja ka kamlong ko ba phiri sniang ba phiri sia no ba phihap pun khoj jabo jaban ba phihap ta kan phihap li ai bam ndai ki do kha ki sin ba phila thit ki sembai ki baret phila bu ha kila im yang tu pi ai pung jing bam fit iki bu ki dei ban bam ki tangkat tai kong te ndak kila he la syuyo dia sok dai kim simpor kong ban he do kha te ki do kha ba phibu man sa ne ko man sa ki baret ndai kat la syam snam phila yo yang bande ki di sisim phila bu phila kat hapung te phila the sisibon ni do kha kala ban long di kuan sal di ton ka song ki jing he jing pung song jaga por ba phibu apung ndai ba phibu pa di ki do kha ki he ki thet tu ki sembai ki baret ka baret sembai do kha long beri siar ka ju ikan siar lo habri di ki baret ham ki sahe do kha ko long ta ju tanginang ni sikali galot ba ni tang bon thet nang ni nang ni ka jangan cep mar ki bobon ki bai di do kha sto Kasinjok kiseng bahalang na rilom garo ki bagantop ya ke FKJGP, FAF, AYWO bat ADE kila ujor how Chief Executive Officer Tura Municipality Board Warshayu Stemson M Sangma Supervisor ubalalum khajana BA ni kidukan bat kinongde na kayo Tura Supermarket. Lekin no yu Stemson ba ula berngami ki tarai dukan lemda ki sew khajana syau ye ki trading license jangki en penkut no. Kini kesenjok kala ut shikibor bhajarong bantok kit ikini ke kamtu kam thim jong uni unong tray municipal. We the conglomerate NGOs comprising FKGGP, AYWO, ADE and FF have met CEO Tura Municipal Board regarding the issue which has been highlighted in the electronic as well as in the print media, whereby one of the employee, the supervisor, Sri Stemson M Sangma, he has been accused that he has been collecting illegally collecting taxes from various vendors and traders from Tura supermarket area. So we have submitted our written complaint seeking an inquiry on this matter, and whereby we have been told by the CEO that an inquiry committee has been set up, and they will look they are looking into the matter, and we are hoping that the outcome would be positive. Ke District Sports Officer DSO West Khasil District Kong BCA Kelapenchai Patba baka jingjet ani ke screening ye ki kena bani kun ha ka Subroto Cup lalet de ke bashai kedar bat omdan kanu ke jingle shiliang khamat yenu ne ye kanu ke school. Kalau ongru namar ke jingbon ki kena ki bawan sha screening bat ke jingkwa ki school ban pendap no e ka kam ha katahi ke sngi kala shimpor haduk khandai beje tam min met ban pendap ya ka kam. Syuk ke DSO kala pensyai ru bakamdon ke jingle shiliang khamat ru iki kena ha ke jingjet de ke screening committee ha ke bala perking bhai ki kena banjet namar ke jingbon ki bala wanra de certificate thok. Kala kentat ru ke jingkeno bakawai ke dekat jang ke screening committee bakaya don benta ban coach ya kawai ni ki school. Ha kawai pat kaliang ke DSO kala penrem ye ki kat tu kat ni ki no hikai ke bala keren khor bat keren tokmet ye ki dekat ke screening committee halor ke jinglap ye ki school bapendon kam de ke certificate thok. Ke DSO kalau ong baka office kan sa shimkia ya kum kini ki kam thok. Pedang sumkha ni phimo sebeni ka press conference ko ni dan tafi nomor ba oi
kawai ru ngakwa an pensyai halo iki gitu jemi kubur namantagan ni screening ka ni ada pa ni ka aku interik ka long ni ko ndo sige di nakalian ka jongi kwa an pensyai ba hot kumbaki jingken tho kumbaki di ba kelami ko kubur ba nakalian ka jongi ba kalami tanta ya hot ya kata ka jingmiet tengah ngarung accept ya kata bang ya bakla nakalian jongi ti kawai dengan syuang hang ba balai ba ka pui ka por hadu atu lagi balai ba ka pam por hadu atu ban pendiet iki yu kadon kawai kelalong ru kawai ru ba ki wan kiran ki skul ru ki ba ong ni ba larani penle aku ya sini larani ra da ho sini kalong jing jing jare ki ru namar ba tang ka bai kali tang ka bai le ka bai wan ke jong ki ru kala kata ti umpangin ban se ka ban continue wet ya kata ga ya kali ka screening jong ti ka ban kong e kalong ba balai bang Islam kalong ba baru kita kisnem ki banalik haga ni itu bagi banwan cakap screening ni syembek kan rumut haga wi ka tim ti mentha pada ngasung thu ba ki school ru kin da ka bakni aila de ki school long lada ki wanra ya kita ki kan rumut ti lan ki wanra kita ki kan rumut ti le si na pedeng jong ki tik lan ki wanra kan rumut ki don ki basha reject ru ti kan long ka ka jingdu ya ka school ti ku menta kasian pada ya da ka ba pensyur di school ba da ka ba aila di school ni pa wan nyaki bandon shitim arkosan mu ta kamut kita ki extra khandai mut ki la ngila shim lupa ti la da ka long na ka wi school la da ki wan extra khandai mut ha ka wi ka category temut na ka wi school da school di ba ya bro lai ki category temut kala long lupa arkunyu mut ti to ka wi ka ta ti sa ka wi ru kalong ba hadian bangila ngila serang ya screening niyo iba kibun panat ki fake certificate te kapelong yang iba ngin dale penia la ngin da pek benia ya kita ki certificate ikna nomor ngakwa abang ile ikno ni kwa bakan long uniform ya baru khaki school te kawai ka baar kan ta te nakalian jongaru ngala smutu bat ngala menunjuk ni kata kajing Islam kajongi yang kata screening but ngala kulat ru ba nang ni sakman lagi Islam di banwan dari ki banwan ki banwan dan dong di banwan ba nama kata screening ni minum Islam syuk ni kata yu ben hot ka tani kalong kasien ka baning kong ka banginya ya ka ba nomor ba ni kwa di ba nado kani ka sedang bangin rating kong ni kini top ni kini syukur mo kumbang ilang lagi ki babun ki dalam di certificate ki wan yalang mentamo te ko wi ko long ba ho ni lap ki wi ru ki ba le thok ni da lap pling ngam kwa bangan jer ke teng hang ni kita di school ba kita di school ki tepi ya kata ru te ki don di school ki ba pa ki wi ki kena ki ba na ki wi ki school ki ban yele na ka school ke joki te kum kita ru ya lap min hato sni ke bang ile screening ni lap kum kita ru tamba kala dei sisa yang ni ru bangin shim action la ni bangin le halo kita tamba ngam kwa bangin nya ya kanu ke bangin min shule ha ka jo po tinggal kwa banyak step by step tiga ni kalong tangkas senjam ka bening kong e ka ban na kalian ka office ni shim ha ka ban rat ding kong iki baro kini ke jing sni ke jing le thong ban ni ru yang ha ka jing sisa ba ni dei sisa ban rat ding kong iki ni ka baar pa kalong ha ka jing kajing keno ba kajing lani kajing kentho ba kidon ki coach ki bi school bat ki bawan ki badan screening committee kita ta na kentaj ba na kentaj mator ni kata ba kamdon kum kata ke na ma riu ba ha screening committee ngimla hiru ban shim ye kino ki coach lani kino ki nong hikai lani kino ki badan kenta ba keno school apa ni coach te kumba kalong mata te na ya kata na kenta maduan kamdon kum kata ni ba na percaya ke cepet saya ru ni ba kamdon kino ki badan ha screening committee ke badan menta ki bawa na kalian ke office dan ni kalian di coaches ki bang don ngimdon ni kalu ko ba ndong ba ki don ki coach ya ki team jadi terbenjur na kalian bajangan ka ba ki don ki nong kai ki ba ngam kwa bang jer ke tengin ki ba da berngam hi ya ki member jo screening kepada ong yang tu ba ngam thap ya pa ba kumta tinga pendanjur halor jo kani ba sakawi ru ba lada kum kinong hikai hi ki ba pat kham tam li kinong hikai ki ba ni pet ya ki ba galong rakam ka badon burong akam nong hikai ka kam ka badon burong lada don kum kita
Dia ngaperdam jur hi nomor bang la pa tu sini bagi don di bakum kita. Bat lada ki dei sisa ki nong hikai ki ba ki don kata ka jingkit clear. Kahinyo Youth Council HYC Shela Area Unit hakajan mir arpulai trik juliu kilapen kup buram nyongut ki kena samla ki balawan chakmat hake exam SSLC beladap dan penasyen. Ia kini kejingalang pen kup buram la pelong Shillong Club. Uba Robert Jun Karjarin, Presiden Ubalong Ukongsan ula kentui ki samla bekim day ban hun tangkat ni. Henry kidi ban Tracy Tom Arsha ban nangkiu shiki kerdan ki basyajrong ban long kejing mentoy ke jela berok kawai. Ula penken mau de kebaong bakasyala kadai kawai kesnong kabalasai ki riu kraw perkat kum u Reverend JJM Nichols Roy. Ula kenturu iki bikin persyang ban Tracy Tom Arsha ban poi syakatong bat ban buat ikanuk sajong u. Ula manaru ikisamla ban kiar bat ban num ngop haki kam kai kum haki bedi drugs bat kiwe ki kam perserwa yala kapor bat kabor. Ula ongru ba udrak udai uwe ubala penjat ikibabun kijing jang kisamla haki ni kejek pemerintah. Ban yo ban yodun benta ba pi hani kapor ka bamta na mabli ka lesi kandi ka jeput ku bodon burom ka ba compare la nang belum unique no. Haman ki ceka ki ba ni penkup burom mang kapor mangilet haki unit ki sakil ba ku burom o ki dei ki breu ki ba national ki dei ki nong kendong rei to pun ki puli sesor ida ada kan mau hapor mengideng ku burom ha makorat bubun hi ki wan na ki school ki badai na sora na khapson rei ni ka jemput ku burom jong ka selai unit ka long pair ka long unique mo beli kadang kawan ra ya artli ki jing toi ki ba kongsan e kawai ka long ba kumbang itip bagi bapun hi gilong long sem abang ni puli ha nong kendong lani ha snong kadai na kadau jong ka jing ban na se jong ka jing duk na kadau ngimla na se ban pha se ki school ki ba se jangai lani na se kadai na kadau jong ka jing ya kia ka kam ha yi na sem no se ki don ki bahayi ngasem ya ka bahab dan ri ban sumal na petlang ta ka daw bat ka ba arpan kalong ka jing stenat jong kani ka awat kalong ba kalalong kum ka jing ai mensim mi ki school hanong ka daw daw boleh ladangi ladakum kaseng ngimle ya kani ya ka ban ya ailang ka ti ka mon ka ti ka dian ya ka ban penkiulang ya ka puli ka puthi haki school ki bakham border ki bakham hanong kandong lada borok ngin shu yambare thong tang banwan haki sor ber khapsor kan mat jinge adu kata ya ka jelahi berwei sosi banom ba ka sarkar hadu menta kampat da phai ya kita ki khmat ki jong Pio kan sarkar na si pila ban kersian ya ladi ban ayi ke jongki. Hari lada pirung ban sengkam na si pila ban ai kam ki nong sela da kispa ban ki hajam. Shim ya kene kum ka challenge, hot ka ka jawat. Kadon kam ni shubun ki jingarap andrei. Shim ya ka kum ka challenge balada hawai desni. Ginut ban ong ba indon mi kita ki rurang ba. Bat ki taken sai na ka jam do jongi ki boong bangam don kam berbuat kam sarkar beri ngala ban aikam ya kispa bagi hajangut kisamla jong kari ba kerja do jong ai lang yu senyang ben hei ya jing start jing sempang jong pi sya kari ba kerja do kisnong ki thau ki jongi ki don kam ya jing tebe syarat jong ki start ki sempang ki balang ki don kam ya ki gomon ki diam do jong pi bena terong le ka imlang ka salang hi bara koi ka don kam ya pi na lor ba pi hapan puli ban pentibet ya ladi buat kelet baka kamram ga jongki ga long ru banno yo sunyang ben hei syaka imlang salang naka snom syaki balang syaka it ka hima bat ari baka jam ru ka don kam ya ka tiga bon ka tiga diang ka jongki bat kentang ya wai ka banga kwa ban hakum ga ni por om dei tang ya phi ri ya baro ki samla pule ga long ba wat nom pen kut no ya ka jing pule ga jongki haki drugs ki bang yo I menta kala ima adu kata akari bakaja merujuki what ai bakta ka academic pressure lada pidon kan penbor pi bakun le kurup no kini jing sneu aga jing ibu jong pi what ai bakano ka jing yatungku aka jing im jong pi kan penbor pi
pihak ban le ya kum kile na kentui ki samla ji ki hep ke borit bakari bakajak riu ke jongi kam pandai bendu mensim kam pandai ben syak yalam bakla hakum kini ki jing sneu ya ka ba kum ga chala ni hap ne pakhat bun sin bat ban rat kom bat nga shimru le si ya kane ka kabu ban om ya ki school bat ya ki college ya ka embos ya ka university bakala don kam hadu kata-kata balik se ka jing hikai ya ka jing sneu jong drop bat kuai ken rung ha ka selebos jong ki jaka pule nama rada nimle umta niyo i ba uni ujing di ba sneu ula ban penjat sendan ya kalawai pernai jong ki hep ke barit pat kum juru ya kalawai pernai jong kari ba kaja melu jongi ang kwa ban sim ka por ngakit lada phile ya ka jing pule dani wat ya ka jing thokit punya ka biang ngatarai ki bobon hi an no kendong ladang ni jencar kan no ru habukut anda ni ladap ya kelas 10 ni ya be no ban kiu sa selong but kadau jong kata kalau ke bom don ki school ki college ba ki university ki babiang no kendong tikani ka award da se kan dei ka jing ken mau ya ka sarkar banang ni syakman habangi kentiu ya ka pule ka puthi ka deiru ban phai khmat sa no kendong what haki district headquarter ki balahe kum ga mo kara ka noston ninom yo ya kita ki college ki balabian tingi khmi lenti banang ni khmat da se ka shela ka sora ki block headquarter ki bo fer ki yo ita ki college la kum nom gi don kam ya ki college sarkar ki bo biang hadu haki block level khnang ba ki breu ki baduk ki breu ki bakaduk ki breu ki ba mat jing e ayu ngasem hanong kendong kinyo ya ta ka jing puli puthi ka babiang hep bai ngam kwa ban sim ya ka pon ri tang kendiat ka bang kwa ban ong ngapi ka tang kani wat nom sim ba kane ka khusnam ka ba phio menta kan pen sarong ne kan pen khlo no epi kedang don da ki bon ba ki khusnam ki ban up ya pinang ne sakmak la da phi 3 minute ba 3 siton wat ai ba kane ka khusnam ka ba phio menta kan dei ka khusnam ka bakhadu ka ba phinyo aga jing phi to ai ba kane le se kane ka khusnam ka banang ai mensim ya phi ba phinong yo ya shibun ba ki khusnam nang ne shama ka snong sila ka jong phi ka ladei lupa ka snong ka ba pau ka ba penmi ya shibun ki khro perkhat aga jat ndu go jongi lada kata ka pateng ka bompat don surok ka bompat don light ka bompat don internet ka bompat don irem kapan mi iki kraw perkhat ki basandur wat kasik sidul atrai lada mentapa lada ngimla syu pen mi ya kata ka bomut ka pau ko no ka pau ba asnong sela kat nami ki por nginang hiar ya JM no Flosroy udidi no Flosroy pen mi doktor don bampai ha dua rule kalau pen mi ye shibun ki MLA ki MDC ki balapau kalau pen mi ye ki doctors ki ba player ki officer masuk banong ba piro pidei banang tresitom la kumno la pimtam mo desi kan desi bantam kan gaji staff dong jiji ang close la kumno tang ban yang tak lo desi la ji tingai mensim be pi ba pimdei ban hon no tang ha kani ka benta pinang tresitom susu mo pinang yo ya ka jingnang gaji staff bo pinang yo ya ka nam bat ka burang ka jagru ka jongi ngene thu phi hot lada pin pe ya ka literacy rate labun la kiu man ka suppose nem ka literacy rate ka jongi ka kiu hari lada ngin pe pat ya kata ka jing penmi ya kita ki klur kita ki riu satar kita ki briu ki bala ban poi syaka nam gila duna kan ngi isi lakan no snem ngim semyo IPS ngim klamyo IS lakan no snem ngim semyo shu ya ki briu ki bala ban pas ya ki kardan ke papero ngan jinda lakamen bahagawe isi ngan rung ha kanu ko office sarkar le se new pas nem chi kos nem ni bangan yu i wela ni a ka pen jo ki pin yalam ya ka jala ka jongi hangte hasket terlihat se kum ki IS le ki IPS tresitom wat nom ai bakane ka jing job ka jong phi ka ba menta kan penhun no phi henrei to ai ba undi mau mer
Kuba penang kerja nak kuwi ke pos ke por. Batang iwi jing kerpat. Iba nak kalian ke jongan nak ka jem du hi para kuwi ke bang akwa ban kerpat ye ki samla ke badang lung ha ke por ke bamta kalong ba. Oi. Ban yo ikam sarkar kalong ke badon kam du kata-kata. Ban pas ye ki IPS ki IAS kalong ke badon kam du kata-kata. Mereka kuwi ke badon kam ye kalong ba ni don kam ye ki kun samla manta ban pentibit ye ladi om tangkum kinong yo kam reikum kinong ai kam. Ni don kam ye phi ba pin pentibit ye ladi le se. Haka sengkam senjam. Nau beli kat no mentang ni yo kam sarkar. Bat dak itu ki khobor ngila poisha ka bakut tak dah du pengidesham biang khoblei shibon.